Ka jingnang yai mi jongki kenhun baper hakane ka por khangdam ban no senyang shagi longying ki baduk ki bajenjar bat ki bomdon ya ka yok ka kot ki babyang kala nang yai mi na ka por sha ka por kane ka jing no senyang da ki marbam lengba ki kenhun baper sha ki longying ki baduk bajenjar ki bom yo shu ban letrei lej bala ka penlong ya ki te ki longying ban mat ya ki jingker khu ki bawan lengba ki nong lebha haba sakhi ya kene ka jinglej no senyang jongi kenhun baper kapeni ya ka jingya ij bat ka jingya kentiu ban laj na ka jingyap than bat ka peniru ya ka jingkershan ya ki longying ki baduk kene ka jinglej no senyang ka wan na ki kenhun seng bhalang ki kenhun balang ki riushimet kentup na ki nong mi khmat pajba ki bala no senyang sha ki babun ki pajba wala ki don napdeng jong kito ki ba no senyang ki ba ai klem da pen pau pajba ka balong ka jingtip tang hapdeng unong ai bat unong pedeng la sakhiru ba seng HYC ri bhoi sepngi kala kener ye ki jingyarap sha keleng ki jaka ki bahap apo kate ka thain hak arpu phra tarik menta upanai jeliu arhajar arpuwei kene ka seng hapo ka jingyalam jong presiden usamla Alfred Lengdo da ka jingidon langde jong ki we ki nongkit kam kila lej ban no senyang shaki longying ki baduk ki bomdon ya ka ration ban yo ya ukhau ration ki ba kentup ya ki khatsan tli ki longying na ka shnong mauske bat khatsan tli ki ying ki ba na ka shnong umrit Nina kalian ke kunhun ngimdon ye Henry ngila shim ya ka senjam ka barut ya ka bangi wakwa wan jumo ye phi kum ki pardo prasnam ku chumi ame ko krishna umret bangim don ye ban ai phi Henry phi hi tang dagine ki jingai barit ki chumi bangi kwa lem hiru para nong shishno ba phinyo ban yadon bantalang ban ni kum ha kane ka por tingis ngo batu shim ka pa kane ki jingai barit ki chumi kanom la ban pendap la ni ban penpiang ya ka apam kadi ki chupi Henry kum kadap jong ka jingas no tilang bat phi tang dagini ki kintin asmo ban pau ha kane por kublai shubun kublai